ya ka UDP bat ka HSPDP ha ka bedai bat ka ne ka MP election arjar apusa ha ka ba nakaliang jong ni boro atli ki political party ni la shim ya garai ya ka bangin ya bo tangwei u candidate but utaw candidate de baro bat jun khajarin ki ya ka ba pi baro ki tip ya ka ne oh ba ka adi ha ka ji don kat na kaliang jong ba pensyai weri u present jong ka youth wing jong ka HSPDP Gira lang ni kan bat baro na ka banta kani ka appeal kani ka manifesto ka bang juong barobor but kung ba julong man ki election ngi hap ya ka ban lich ki pat ba na ka banta ban terwa ya la ki jong candidate na ka banta kani ka jinge jet ya ki nong mikmat dia ka kenti ka banta na ka banta kani MP election arja saw ngilaya ya campaign jungi minta la kumba shibnai tam duna bat ngiso ba kalong ka badai yagi kum ka parti bangan onra ya ka appeal bat ka ki point bede na ka banta kimat ki issue ki ba na kaliang jong ka RDA bat kumjur na kaliang jong candidate un simkam ya ki anda haba ula job ya ka election mementah te sisndon klem da penslam ya gani soban ong na kalian jungi ngin ya pelaj no ya gani ka appeal na kalian jong ka Regional Democratic Alliance kepada jong ka UDP bat HSPDP ka bangila Sean yaki haka ketien pareng ketien khasi bat ka ketien garo di sisndon ban le gani ngin ya pelaj no ya kini ki appeal hagan ka po kerpat yaki member barok di badan ni nak kalian jong UDP kepat ya ki long term board ki para riba jong ka first long parliamentary seat ba ki point ki bangi labu ahne ka long ni benugong ke jingpun ku board susu ya ki district council kebar pada ke jingpun ku board ya ki samla kebalai pada ka yo kam yo jam besau pada ka pule putih San pada ka jingken tiu ya ki nongrep bat karep karyang jongki nang ta ka jing halor ka jingru ka tep ki mendari ka jingken tiu ya tin khasi bat garo haka kernet ke bapra nang ta ki kam ki bedi halor uput usam nang ta ka wai pat ke bedi ka songsuk songsan sakawai pada ka jingken tiu ya ki riulum trairi nang ta ka jingyat ya ki kinhon jingyada ya ki kinhon niam ritpat karoi ki kiu jong ki niam penrai halor ki riuslur yele lai lot kari nang ta ka jing persya halor ka thombor ya ki ritpat koi pada ki kam kor barri nang ta koi pada ka long halor ki civil service koi pada ka long kesensyar khadar ka bakot kawai pada ke India kum ka welfare state kawai pada ka hok jong ki nong song song ki badan jingduna akit khotmet nang ta kawai pada ka kot ka khia kawai pada ka hok alor ka khndo ka siap bar ki mar po khndo kawai pada ka jingeda mariang kawai pada ka jingketiu ya ki kinthei nang ta kawai pada ka juban na ka yang kutong ke juni ke ibu sekwaj ba ha ka balas sign da nakaliang juga kum presiden joko UDP bat kum chairman joko RDA dekat bat ba KP Pangyang general secretary joko RDA bade presiden joko HSPDP pada kaju ko por nakaliang joko candidate ba Robert Jun Khajarin u candidate joko RDA nakas first Shillong parliamentary constituency kini mat ki bangi labu ni bat ki details paro hin sayo angni akabade bat ki tu ki point ki ba ngi labu kimat jong ki kam ki bangin sim kaden ba
UMP jongi candidate jongi uropoi sakathong hagani election mamanta